Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Anthony. Baroh kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 162, u khlawait ka ri 12 Dolloi u Woh Kiang Nangbah la rakhe pyndonburom mynha ka sngi nyngkong ha u Mot Kiang Nangbah uba don ha khmat Civil Hospital Shillong da ka seng ki samla pule ka Khasi Student Union. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah Biangpor Paliar, Vice President ka KSU Central Body, ha ryngkat ki khun samla ka ri ka KSU, ka la buh syntiew ha u mot dur uba la ïakhun ïa ki khun ri Khasi Jaiñtia na ki bor synshar ki phareng. Ïa kane ka sngi kynmaw burom ïa ka sngi ïap u Kiang Nangbah, u samla Lambok Star Marngar, President ka KSU, u la buh ka jingkyntu ïa ka jaitbynriew ka donkam shisha ïa ka jingïaleh ban pynneh pynsah ïa ka riti aiñ bad ban ïakhun ïa ka sorkar jylla. Ha kaba ïadei bad ki aiñ ki kyndon, ym ban set synduk kum ka sorkar, hynrei ki samla ki dei ka por ka aiñ ban ïakhun. U la bynrap haduh ka sorkar ka la dei aïu ïa ka mat ILP bad kiwei kiwei ki aiñ bym lah ban pyntreikam. Kiwei de ki seng bhalang kiba la don lang kiba kynthup naduh ka FKJGP, HITO bad u Bah Samla Samuel Jyrwa, President ka NESO. Ban kren ïa ki issue khamtam ki mat kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi ïalum lang ha kum kane ka nohphai jong kane ka sngi ha syndah jong une u mot jong u Woh Kiang Nangbah ba ka seng ka la tei ïa ki khyndiat snem mynshuwa ban pynsahnam bad ïai pynkynmaw ïa kita ki mat ti bad ka jinglen lade jong u Woh Kiang Nangbah. Ka pynphalang pat ïa shibun bah ki jingmut jingpyrkhat sha ka jaitbynriew khamtam sha ka mynsiem jong ki khun samla. Ka jingkylli kaba phi hap ban kylli lade shimet, hato ngin shu pule, hato ngin shu wad bniah, hato ngin shu kynmaw burom ïa kata ka jinglen lade jong u Woh Kiang Nangbah, ne ngin ong lade ei pat ka kamram ka jong ngi, ngin leh ei ei namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh ba ngi im ha kita ki jingtynjuh kiba pher bapher kiba kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh na ka sngi sha ka sngi. Hynrei ka kamram jong phi kum ki samla bad jong ngi kum ki samla, kum ki dkhot jong jaitbynriew, nga sngew ban ong ba ngi donkam ban leh kaei kaei ba tam bad ban len lade namar ka jingdonkam jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ka dei ka jaitbynriew barit, ka jaitbynriew barit pat. Hynrei nga sngew ban ong ka history ne ka pakit jong ka jaitbynriew jong ngi ka kren bad ka batai ba ka jaitbynriew ka ju sei ïa kita ki samla, ïa kita ki riewleh khamtam ki riewlen lade namar ka jingmyntoi bad ka jingbit jingbiang bad jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kyrmen lyngba ka kum kine ki sngi kan ïai pynthymmai ïa jingmut jingpyrkhat jong ki samla, kan ïai pynthymmai ïa jingmut jingpyrkhat jong ki parri paralok parasnam ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Bad ka ïa ka poi ka por ka dawa bad ka ïa ka khot ïa ngi lang iwei pa iwei ba ngin shim pat kiwei pat lad kynti thymmai, ki rukom pyrkhat ba thymmai, kumno ngin ïakhun, kumno ngin pynurlong bad kumno ngin pynwandur ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka saiñ pyrkhat, kata ka rukom pyrkhat jong ki nongwei ka la sdang ban tap lup ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngew ban ong ka dei ka ïa ka dei ka por ïa ngi kum ki samla, ka dei ka ïa ka dei ka por ïa ki paralok parasnam ba ngin weng, ba ngin law, ba ngin lait noh ïa kita ki soh kyrdoh kiba kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh. Lada ki trai ri trai muluk kim sngewthuh, lada ki trai ri trai muluk kim ïohi ïa kita ki jingeh jong ka jaitbynriew, nga sngew ban ong ka dei ka dak pynsaw bad ka jingma kaba khraw kan sa ap ïa ka jaitbynriew ha ki 15 bad 20 snem kiban sa wan. Para ri, ka sorkar phareng ka la sdien phasi tang ïa u Woh Kiang Nangbah. Hynrei ki jinglong jingman ha kine ki sngi, nga sngew ban ong kita kiba shong ha Secretariat kin sa sdien phasi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba kren ïa kata ka long ngi ju pynsngew na ka por sha ka por ïa ki mat ki jura kiba ngi kwah ba ban wanrah ka jingshong shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi ju ïai kren ïa ka sorkar shaphang kata ka ILP, ka sorkar ka ong ngi la pyndep la ka jong ka kamram ba la pass ta ka resolution, ka shong sa ka sorkar India. Ka jingkylli kaba mynta ka long, kata ka aiñ ba la shna naduh 2016, ka MRSA, shano ka sorkar ka buh? Bad kiei kita ki sienjam ba ka sorkar ka la shim ban pyntreikam ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi? Phi da kynmaw dngong kum ki para ri. Khyndiat snem mynshuwa ka sorkar ka leit khap ribbon, hynthie poh Umling ban plie da khyrdop. Hynrei kumba ka long mynta phi i ha ka la long ïing jah hadien ba la kut da ka khlam Covid. Nga sngew ban ong kine ki nongsynshar kiba shong na Secretariat, ngam ban sngewbha ban kynthoh namar ki la pyrshang ban lehkai ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Da ka jingsngewrit ngi khot ngi wer, ngi pan ka kti kamon, ka kti kadiang na kylleng ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Ba phin shim lang ïa ka bynta ba ngin ïeng ha kata ka nongrim ban ïai pynsngew, ban ïai dawa, ban ïai tied jingkhang ïa kita ki nongthoh aiñ ba ki dei pynurlong ïa kita ki mat ki jura kiba ktah sha ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Tang shi sngi haba ngi sa khlip lama noh ïa une u snem ba mynta, to ai ba u snem ba thymmai ngin shim pat ïa ka rukom pyrkhat ba thymmai, ngin shim pat ki sienjam ki thymmai ban ïai bteng, ban ïai dawa, ban ïai khih ïa ksar na bynta ki issue bapher bapher kiba ka seng bad kiwei pat ki seng balang ki la buh ha khmat ka sorkar. Ki khyndiat bnai phi la ïohi na ka liang jong ka seng ju ïai kren shaphang kata ka jingkhuid jingsuba ha ka thungkam thungjam. Ngi la ïa tied jingkhang hapoh MPSC, nga pynsngew ha ki district bapher bapher ba dei wanrah ka jingkhuid suba ka thungkam thungjam. Hynrei kawei kaba nga kwah ban kren ha kum kane ka sngi ka long, nga ngeit ba baroh u paidbah un sa sakhi ha ki bnai ban wan shaphang kata ka election jong ka MDC. Para ri, nga sngew ban ong, la katta phew tylli ki snem ka District Council ka la don, hynrei phim pat ju i mynno mynno ruh ba ka District Council kan thungkam haba khuid ba shai. Ngim pat ju i mynno mynno ruh kan pynbna paidbah ïa kita ki post. Ngim pat ju i mynno mynno ruh ba kan conduct ïa kita ki interview ba kumta ter ter. Nga sngew ban ong, nga phah ïa ka khubor sha baroh kito kiba mut ban ïakhun ïa election MDC. Phi don ka jingthmu ban pynbha, ban wanrah pat ka jingshaniah ba long khuid long suba, shim ki lad kynti kiba bha tam. Wat la miet tang ban ïa shong hangtei hapoh District Council, ban ïa shna kita, ban ïa thaw kita ki lad kynti ban shu ïa khrong khajna, ban ïa buh tang ki khyrdop lum khajna. Hynrei nga sngew ban ong ka dei ka kamram ka jong ki ban wanrah pat ka jingsngew skhem bad ka jingsngew long laitluid jong ki samla ruh. Namar ka dei ki don ka hok jong ki samla ban thep ïa kano ka kam. Kumta nga sngew ban ong ha kum kane ka por, para ri para doh para snam, haba shuwa ba ngin sa ïa pra nangne, ngin ïa pra da kawei ka jingmut jingpyrkhat. Ngin ïa kynmaw tympang ïa ki mat kiba, ki kam kiba khraw bah ba u Woh Kiang Nangbah la leh, hynrei to buh ha lade shimet ruh nangne shakhmat ngi dei ban leh kano kano ka kam kaba lah ban pynim ïa ka imlang sahlang, ba lah ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khamtam ngin long kita ki nongïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ai ba kita ki aiñ sorkar kan ïai set synduk, hynrei nga sngew ban ong ïa phi ki samla, to long ma phi ka aiñ, to long ma phi ka jingshngaiñ na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Wat nym sngap ïa ka jingwoh, wat nym sngap ïa ka jingkynthoh, hynrei ba kongsan ka long, ka kamram ka jong ngi ka long, ka thong ka jong ngi ka long, ngin ïaleh bad ngin ïakhun na bynta ka jingbit jingbiang bad ka jingsngewshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga shim ïa kane ka kabu, ai ba u snem ba thymmai u dei u snem ïa ka jingshlur ka jong u, ngi kynmaw ïa ka jinglen lade ka jong u. Bad ngi hap ban sngewthuh ba ki jingïaleh jong u ha kato ka por, u ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng kaba khlaiñ bor haduh katta katta, kaba ha kito ki por lada ngi ïa pyrkhat, ym don aiñ, ym don kanun. Bad ka ktien jong ki, ka rai ka jong ki, ka dei ka aiñ, ka dei ka kanun hangne hapoh Ri Khasi bad ha ri India hi baroh kawei. Hynrei wat hapdeng kine ki jingeh, u Woh Kiang Nangbah u mih ban ïaleh pyrshah, ban ïakhun ïa kata ka jinglaitluid ka jong ngi kum ki trai ri trai muluk. Baroh khoit nga ngeit ngi la ïa tip shaphang history jong u Woh Kiang Nangbah. Bad kan shim ïa ka por lada ngi ïai kren ïa ka history ka jong u. Hynrei ngi hap ban sngewthuh kum ki pateng ba mynta, kaei kaba ngi kynmaw ïa u Woh Kiang Nangbah, kumno ngi kynmaw ïa u Woh Kiang Nangbah, bad kaei kata ka nongmuna kiba u Woh Kiang Nangbah u la ïeh ha ngi ha kine ki pateng kiba mynta. Bad 162 tylli ki snem ngi dang ïalum kumne kum ka jaitbynriew ban ai burom ïa u, ban kynmaw ïeit, kynmaw tympang ïa u, ban pyrto ïa kita ki jingleh ki jong u, ki kam shlur ki jong u, bad ka jingïaleh jong u na bynta ka jaitbynriew. Bad ha kane ka por kum ka jaitbynriew ngi ïa shibun ki jingeh ngi ïa kynduh. Ka jingshah thombor na kawei ka por sha kawei pat, ka jingthombor kaba jar jar lyngba ki aiñ ki kanun, la ka long ka sorkar jylla lane ka sorkar India. Ka jingthombor kaba jar jar lyngba kiwei pat ki jaitbynriew ki heh paid ba pyrshang ban pynmadan ïa kine ki lum kiba ïeit kiba thiang ki jong ngi. Kum ka jaitbynriew ngi hap ban pyrkhat ba ngi hap ban sngewthuh ïa kiei kine kiei kiei baroh khoit kiba ngi kum ka jaitbynriew ïakynduh jingeh na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad kum ka pateng kaba mynta, kaei kaba ngi kwah ba ki pateng kiban wan kin kynmaw ïa ngi kum kata ka pateng kaba long kaba kumno? La ka pateng kaba ïohthiah lyngngai, kaba ailad ïa ka jingshah thombor na kawei ka sngi sha kawei pat? La ka pateng kaba peit tang ïa ka ma lade? La ka long ka pateng kaba pyrkhat tang ïa lade shimet? Ne ngin kwah ba ka pateng ban wan kan pyrto ïa kane ka pateng ba mynta ba ki long sha ka pateng kaba mih ban ïaleh ban ïakhun radbah na bynta ki daw bah jong ka jaitbynriew. Shibun ki mat, shibun ki jura ba ki nongïalam shakhmat ki la ïakren. Hynrei ka shong pat kane ka pateng mynta kumno ba kan leh, kumno ba kan ïeng ban pyrshah ïa kine kiei baroh khoit, khnang ba kita ki jingthmu ban tih liulep, tih liulep ïa ngi kum ka jaitbynriew kin ym urlong, kin ym wan jia lano lano ruh. Ka rai ka shong ha nga bad ha phi iwei pa iwei, kaei ba ngin rai nangne shakhmat. To ai ba ngin long ka pateng kaba ïeng ban ïaleh ïa kino kino jingpyrshang thombor ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ka pateng kaba ïeng ban ïaleh na bynta ka hok jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad ka pateng kaba ïeng ban ïaleh kaba shlur. Kam pher la ngi long kumno kumno ruh, hynrei ka pateng kaba ïeng ban ïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te tang dei. Khublei shibun. Te khlem da shim shuh ïa ka por, nga sngew ba sha ba ngin ïoh ïa ka jingkren na ki nongïalam jong ka seng bad kumjuh ki kynhun bapher bapher, ngin ïoh sha ïa ka jingbuh syntiew. Nga kyrpad ïa i samla Donald V Thabah, iba long kum u General Secretary jong KSU Seng Kmie, ban wan shane shakhmat ban buh syntiew jong ngi. Nga kyrpad ïa i samla Raymond Kharjana ban wan shane shakhmat ban buh ïa u syntiew ha kane ka por. Nga sngewbha ban kyrpad ïa i samla Eric Anthony Nongkynrih ban wan shane shakhmat ban buh ïa u syntiew. I samla Sunstar Nongkhlaw, sngewbha ban wan shakhmat. I samla Eddie Malangiang. I samla Shining Kharbikiew. Ki unit bad circle jong ka FKJGP. Nga sngew ba kane ka sngi, kane ka sngi kaba kyntang ïa ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba ngi phai dien ïa une u riewkhraw ba la lah ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar phareng, ka dei kawei na ki bakhlaiñ bor. Kaba 162. Te ngi na ka liang ka jong ngi, phi la ïohi hi na ka por sha ka por, na baroh ki kynhun seng bhalang bapher bapher ki kren na bynta ka daw bah ka jaitbynriew. Hooid, u Woh Kiang Nangbah u la ïakhun ban ïoh laitluid na ki dohlieh, hynrei haduh mynta pat kaei kaba sngewphylla ba ngi dang ïoh kata ka jinglaitluid kaba long temporary ha ka jingïalam u Kharïong lane uta u Dohïong. Balei nga hap ban kren ïa kumta? Namar ïa ngi la pynsoh sha ka ri India da ki ktang suloi. ha u snem 1947-48. Bad baroh khoit ngi tip ïa ka mynnor ka jong ngi ba kumno ngi long kita ki nong India. Bad haduh mynta nga sngewsarong bad ngan ong, ngan ïai ban beit, Khasi by blood, Indian by force. Ïa kata ngi dei ban neh hapoh klong snam ka jong ngi. Kum ban dang shu ïakren ïa ka jingshisha, khamtam nga i ha kine ki sngi ïa ki nongïalam seng bhalang bapher bapher ki shah kynthoh, ki shah kynnoh lada kim mih ïa ki, lada ngi ïalum thup naduh ba sdang snem haduh ba kut u snem, ki seng bhalang ki noh synñiang. Ym jin ba don ki seng bhalang la kut. Dang mynta kane ka jingshah tynjuh bor, ka jingshah ksih ka jaitbynriew hapdeng ki dang don ki sming ki smong kiba shait ong ngim donkam ILP. Ngan ong da kyntien nongwei, this is the time we need ILP. Ka khubor ka kyrwoh sha ka sorkar bad sha kitu ki sming ki smong ki jong ka jaitbynriew kiba shait kren tourism. Utu u khun tourist jong phi u la leh aïu? Phi la ïohi ne em? Sa jubab ma phi. Ka kyrwoh sha ka sorkar ruh, to batai phi kein mynta kum katu ka tourism phin wanrah da kaban pynpra ïa ka niam ka rukom bad ïa ka jaitbynriew bad ïa kata ka riti ka dustur jong Khasi. Ngin ym ailad kumba u Woh Kiang Nangbah kut ïa ka jingim jong u ha tyllai phasi. Ngi kum ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep, lada ba ngin ïaleh, ngin hap ïaleh. Ka don ka khep kaba ngi hap ïakhun da u khulom. Nga dang i ka status lyngba i General Secretary jong ka KSU kaba thoh u khulom u don la ka bynta, ka wait ka don la ka bynta ban ïakhun. Hooid, ngi tip ïa kata. Kaei bad kaba ka donkam ban rah ïa kita, ngi dei ban tip bad nang ban nud, ngi dei ban shlur. Lada ngim shlur kan long ne lehnohei. Ki bun ruh ki jingkylli khamtam ïa ki seng bhalang bapher bapher ki ong, katto phi don ki jingstad ki jingshlur, balei phim long kita ki IAS, IPS? Lada ngi long ki IAS, IPS, ngi ïakhun election noh, kam myntoi ïa ngi ban kren ïa ka mynnor lane ïa kata ka instrument of accession jong Khasi. To tip ïa kata ba ki seng bhalang ki ïeng halor ka mynnor, halor ka nongrim ka history ka jong ki. Lym kumta baroh khoit ki la ïalong officer bad kin ym don hok shuh ban kren ïa kata ka history jong ka jaitbynriew. Ngan ym kren jrong shuh namar ngan shu ong beit ïa ka sorkar. Ïa ka leh drama bad i khamtam don ruh ka na pdeng katto katne ki nongai buit ïa ka sorkar bad ïa ki seng bhalang ruh. Na ïakren SOP shuh ha kane ka kynti. Ka SOP ïa u phi dang ïakren haba ka synduk bad ka thliew la dep ti lypa ïa ngi, sdang ban pynïap noh. Haduh katno ngi khaw pud. Nga kyntu ruh ïa ki officer Khasi, to dei ïalong shynrang, wat nym ïalong khaw pud, wat nym ïalong hijra. Balei nga hap ban kren kumta? Namar phi la pynterha ïa ki mynsiem. Hynrei ki khun shynrang Khasi ïeng tylli kawei, wat nym ïa peit seng bhalang, hynrei ngi dei ban im beit ha ka riti ka dustur, ngi dei u Khasi bad ngin ïai long u Khasi, ngin ïa tylli kawei ïa kiba beiñ, ïa kiba kynthoh, ai kin kit dup seng shi khoh. Shi hajar. Vice President Executive Council, ki district units, ki naduh mynshuwa haduh mynta ka KSU kam ju klet ïa ki riewkhraw, kam ju klet ïa ki matti kiba kine ki riewkhraw jong ka jaitbynriew ki la noh synñiang da kaba aiti ka bor jabieng, ka bor met, ka bor mynsiem bad kat kaba ki don ka iktiar na ka bynta ka daw bah, na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta ka sngi kumba ngi tip hi baroh, ka jingshah sdien phasi jong u Woh Kiang Nangbah ha ka East India Company ka la jia 162 snem mynshuwa ha ka 30 tarik u Nohprah ha u snem 1862. U la pynlong ka jingïakhih namar ba um sngewïahap, Kiang Nangbah um dei ba wan na kata ka longïing jong ki Syiem, jong kita ki heh ki haiñ, hynrei u dei u riew madan uba kumba nga ma phi hi. Hynrei ka dei kata ka jingsngewkhia ka jong u, ka jingsngew bym lah pdiang ka jong u ïa ka jingleh donbor jong ka sorkar nongwei kaba pynlong ïa u ban lum ban lang ïa ki paidbah, ïa ki khun ki hajar jong ka Bri u Hynñiewtrep hangtei hapoh Madiah Kmai Blai ha Syntu Ksiar, ha kaba kin ïashim ïa ka rai ban ïakhun pyrshah ïa ki nongwei nongar kiba thombor ïa ki da kaba khrong ïa kata ka khajna lane kaba ngi ong ha kata ka phareng ka house tax bad ka income tax. Barabor hi na ki Syiem jong ki Khasi naduh Hyndai, Mynhynthai, Mynkulong, Mynkuma kim ju shim khajna, kim ju khrong khajna na la ki khun ki hajar, lait noh tang la ki rayot. Bad haba ki wan ki sorkar nongwei, kata ka khajna ka long kaei kaei kaba phylla bad kaba thymmai, kaba kim sngewlah ban pdiang. Bad u Kiang Nangbah u ong beit ba ngi ki trai ri trai muluk ngin ym siew khajna da lei lei ruh em ïa ki nongwei ki nongar. Bad kane ka jingïaleh pyrshah ïa ka sorkar Bilat ka la pynpoi ïa kata ka thma kaba ha ka ktien phareng ki ong ka Jaintia Rebellion. Bad ha kane ka jingïaleh u Woh Kiang Nangbah, hapdeng ka jingduna ki tut ki man ki tiar ïaleh kiba ym biang kum kata ka sorkar Bilat, u la shah kem noh, hynrei um treh ban surrender lane ban pyndem wait. Bad kane ka jingpyndem ka jong u ha u tyllai phasi. Kine ki long tang ki jingïathuhkhana 162 snem kiba la jia mynshuwa. Shibun ngut ki scholars ki la Nangbah, ki don kiba la pynsngewthuh bakla ruh ban distort lane ban pynkylla ïa kata ka history jong Kiang Nangbah da kaba kren kumne kumtai, kaba pynpoi noh sha ka niam ne ban pynpoi sha kiwei kiwei ki lain kiba ïahap bad kane ka dur ka bula jong ka politics kaba long mynta. Hynrei kum ki paradoh parasnam, kum ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngi hap ban sngewthuh shai ba u Kiang Nangbah um don kata ka political affiliation, um dei kumba nga ong mynne uba wan na ka longïing kaba heh kaba haiñ lane ka longïing jong ki syiem, jong ki bakhraw ki batri. Hynrei u dei tang u riew paidbah. Bad ma nga ma phi baroh kiba don hangne ngi dei tang ki riew paidbah, ngi dei ki riew madan. Hynrei wat la ngi long ki riew paidbah, ngi long ki riew madan pat de, lyngba ka jingïatylli, ka jingïasnoh kti lang jong ngi iwei pa iwei, ngi lah ban pynkhih ïa ki kynroh, ïa ki paia jong ka sorkar ne jong kino kino ki nongshun. Mynta u Bah Donbok u dang kren shaphang kata ka Inner Line Permit. Nga shu kwah ban pynsngew lem ha phi khyndiat khynsoit shaphang kiei kiei kiba la jia dang shen mynta u snem, ha shuwa ban kut noh une u snem. Ki la don katto katne ki jingjia kiba la pynktik bha ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep kiba don ha ki jingngeit kiba pher kiba pher. Ngi ïohi kumno ba kita ki seng shit niam ki kam ïa kita ki mawjymbuin hangtei hapoh Mawsynram ban ong ba une ki dei kita ki dkhot met jong uta u blei u jong ki bad kata ka term mawjymbuin ka dei ka nongkynti jong ki jingleh niam ki jong ki. Hynrei kim tip ba naduh hyndai hynthai ba kata ka term ka dei ka nongkynti jong ka dorbar shnong jong ka Mawsynram. Ba lada phi peit bha ïa ka science ba ka pyrthei mynta ka ïaid da ka technology, phin ïohi ba kito ki jingmih jong kito ki maw kiba nep lane kiba ngi ong ki projections, ki dei ki stalactites, ki stalagmites kiba mih lyngba kita ki um jong ki mawshun. Bad kine kim don tang ha ka Bri u Hynñiewtrep, kim don tang ha India, hynrei ki don ha kylleng satlak ka pyrthei. Lada ki kam hangne ki dei ban kam ruh kiba don shapoh South America, kiba don sha North America. Kam don ei ei ruh em kata ka jingleh niam, hynrei ka dei tang kata ka formation, ka geological formation kaba ngi lah ban ong ha ka Namar shen dep hala u la shong ha kali u la phet noh sha Assam. Ban jin lada u dang don hapoh sor Shillong, kata na ka liang ka seng, na ka liang baroh ki seng balang ngi la bom, ngi la tied, ngi la pyndep ïa u. Bad ka daw kaba ki briew ki ïoh ban rung ban kam ïa ki krem mawjymbuin ban leit katba mon ba kin wan ban pyrta shla hapoh ïing mane, ka dei tang na ka daw ba ngim don ïa kata ka Inner Line Permit. Namar jin lada don kata ka Inner Line Permit, ka mut kan eh ïa u briew ban shu ban sah ha Assam ba ban wan kum tourist shane. Hynrei u hap wan shane kum tourist, u hap sah shane kum tourist, u hap sah ha ki hotel, ki resort kiba don shane. Ba lada u leh bakla, u leh kano kano ka kam kaba long pyrshah ïa ka aiñ jong kane ka khyndew kaba don shane, ka mut kan suk bha ïa u ban kem ban pynshitom. Hynrei ka jingpynmyndon ïa ka Inner Line Permit ka pynjynjar bad ka pyntyrha haduh katta katta ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka shah ïuroi. Ka dang ïakren bad ki paralok napoh Mizoram, ki nang ong ba nang dei hapoh Mizoram, kata hangto hangto hi ki briew na Mawlynnong ki la mih bad ki la lynch, ki la bom ïap ïa u. Kumba phi sha Khasi phi dang ïasngewthuh. Hynrei ngan ong ïa phi ka daw ka dei ba ngim ïoh ïa u briew namar u briew mar shen dep leh ïa kato ka kam u phet. Namar ngan ong ïa phi ba ha kane ka ri ka jong ngi, ka Bri u Hynñiewtrep, ka jylla ka jong ngi, kam dei kaba laitluid, hynrei ka dei kaba laitlan. Ngi ka sorkar ka shna ki aiñ ïa ki jakor kiba har rukom. Kum kata ka Investment Meghalaya Agency, ki policy ri ka jaitbynriew ka jong ngi ban pynwandur kata ka lawei kaba shngaiñ. Kum ka jaitbynriew ngin ong ïa phi hooid, barabor haba wan u snem uba thymmai, ngi ju peit uta u snem thymmai ba un ai jingmyntoi, ba un long uta u snem uba ai ka jingkyrmen ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi ba ngin shu mutdur ïa kata ka jingkyrmen, kan ym poi shaei shaei lada ngim leh ei ei. Kum ki dkhot jong ki seng kiba pher bapher, kum ki dkhot jong ka KSU, nga ong ïa phi, mar shen wan une u snem uba thymmai, ngi hap ban pynkhreh thymmai noh ïa ka met ka phad, ïa ka jabieng bad ïa ka mynsiem, ba ngin ïakhun, ngin ïeng ïada ban long kata ka stieh, ka waitlam, ka kynroh kaba skhem na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Da kine ki kyntien.